Ngai U Blei pi baro haga kateng ka jong Jesus Christ U Trai ka benta bangine pej kalong sok kata ka jaidbynriew ka U Trai U Blei jangka bangila wan syam na sam ka Blei pulai kor kat a kani ka kentin ka yatu pakanu ka jaidbynriew ka badan ha ka perthai ka ba itu U Trai U Blei kalong ka basuk bat ka balakar khu nama kata ka jaidbynriew kanang ban jet ban shakri u bat ban yat hakilenti jo u Hebrew kal nawa prad kwat khatwe nawa baro ken kin itu yanga nadu ibaritam ha du bakrautam naki ban itu ya u bat ya kabor sanshar jo u ban itu bat ban shakri ya U Trai U Blei kalong ka mon U Blei bat ka pens ngam ha e ya u banam yo e ki wei pat ki Blei na lo jang u Blei long tang ma u bra thau ye ki e baro badu long ma u ba san shar halor baro sam sa pun yo kat ba pra u Blei u san shar ha ki jaidbynriew haba u Blei u san shar ka dan ka hok bat ka jing shar ka jimboman bat ka jing sniu kam yo jaka ka proverb ka prad ka san ka ong danga kis im kisin shar bat ki mentri ki la bishar ka hok haba U Blei U Trai nado kinong san shar bat nong bishar ki le hok namar ka jing shep ding ye u ka don ka jing san shar ba hok ba khui yu i ka por ka jong U Noa U Blei U la penjat ya Gibriu da ka bula penshlei da ka namar ka pop bat ka jimboman kimshim la ya hakalenti ka jongu kila dap da ka jingle jubor kila pot sniu kimshin la shepting ya U Blei ni kimshin la shakri ya u kimshin la pai sha U Blei ban kala ka bamut Henry ya U Noa la ripen em ya u bad ika yeng jong u namar u la yai rengkat bad U Blei ka jingkat ka jong U Blei ru ka long ba ki briu kin pai sha U Blei bad kin ino ya ka lenti ka basni kam tam ha gini sngi ki bangi yo i ka jingbaman bad ka jing sni ha ka ri bad ka jaidbynriew kumba ka kitab jong Isaya ka ong kalau nong sapoi dekat ka baneng kong patu ki jaidbynriew kin pentamai la ka bor idan kam ban yo i ka jing trai jong ka jing pentamai bat ka jipan kaladur ha ka ri bat ka jaidbynriew jongi ki briu kin pai sha U Blei kin wat ya ka khamat jong nadu ke berit hadu ke bakrau kin yo ba un yo kanti ya ki shaladi yu i ya ka nong ba ni bi ha ba jona u ya lap ya ka jingkala ka mut ba U Blei un sa penjat sa sa pusngi namar ka jingbaman jangki ha ba kli asngau ya ka ni nadu sim hadu ki berit kila pai sha U Blei kila ngai da ka ba kila penret bat kila sha jingit U Blei u la isin ai wala map ye ki pop jangki nama kila jit ban kala ka bamut bat kila pai no na ka basni kumba ka nong ba ni bi kala pai sha U Blei ngiru ngi kwa ban yo i bakari ka jongi baki briu kin pai sha U Blei bat kin itu ya u bat ka borsen sha jong u bat baka kerteng u Jisu ki jaidbynriew ki badanaka kin shepting ya u bat kin itu ya u ba ulong ma u unong pen em unong sen sha us im jong ka jing sok bat ka jaidbynriew jongi kan long ka jong U Trai bat baro ki badanaka kin madi dem ya u
do U Blei kerku nam ta jo pi tungan duai ko pang wana khamat jome ka kateng u Jesus ba Nazareth wan ban duai ko try Blame ta ka riba ka jaidbynriew jongi ko try be komba ka tiene me kong sukata ka jaidbynriew ka ba try U Blei long jongka ba kita ki briu ki ba la jiet ki long ka jiyo kan ti jongki trying ang dut trying i thrang mang sliang en yo i ya ka japan kala dur ka jome ka riba ka jaidbynriew jongi try be but baro ki ba dana ka ko pa be na du ki no san sha na du ki ba kraw ba tri ko try kin pai ki khamat chame kin ino e ka lanti ko sniyo kin ino e ka lanti ko baman ko try kin pen red ada ya khamat jome ba try be ta Blei changa me ko try be pen try men pen kala ko pa be pen pai ka da nu ki ba bun chame ko pa Blei changa kin shep ting ba kin shekri me ba kin ya ka lanti ka jing khoi ba ka jing shisha ko pa Blei changa ai be ka jing suk ka jome ko pa kan long ha ka ri changi ai be ka ri ka changi ko try ka long ka ri ka ba me san shar ko pa nga duai nga pa ni kini baro ha ka tengu Jesus amen.